jingpule na kitab Esther galanong bakhat saw kadkhot iway lai hadu san bat khat ar hadu khat saw te kasim Esther da kajinglang a mensim kumbanyam kalalidwa jingerab na utrai kaladwai how try Blei Israel kaong atrai junga tangba me melong usim jungi yarab yanga kabatang marway klemnong yarab lan na me namar ngamle yakabala ban pen im ne ban penyam nadu balakha yanga ngalayu sgo nakikur ki jat junga ba me ko kenrad merajit ya ki Israel na ki jat ben riu baro pade ki khpat men jongi na padeng ki khpat men jongi bakin long kanong pateng shi junam bad ba melale na kabenta jongi kat ka ba melakular Tukin mau atrai ban pen itu yarade hakane kapor pengingat janjar batu ai jishlur yanga ko sim jungki Blei bat ko kinrat jungki hima baro bu kajingkren kabapna hakashentur jonga hakman using patu pen kala ya kado nu jongu ban isi ya upriu ubasni persha yangi kumta ba mau bat kitu ki ba yasalla bat u kinyap jendu henry to pen im yangi da kakti jome bat yarab yanga kabatang barway kaba omdan nong yarab lan na me atrai kaktien jong utrai kasam shispa lai fra kad khodi we hadu lai but henyo hadu fra nga aingu yame ko try da kado nu chunga baro hakmat ki angel ngarwai yaro yame ngangu ngadem shaphang ka temple bukhu jome nga aingu ya ka kerteng jome namar ka jing i ban ka jing ba jutang jome naba me la kintiu nam yala ktien kulan palat ya ki a baro hakasngi banga khon mela jubab yanga mela nang pen klan ya kaminsim jonga langa ya thapdeng ka jing janjar meri ya ka jing im jonga kadba ki nongshun ki bitar kakti ka mon jome ka pelat yanga utrai utsapendem ya ka ba ulatmu yanga ka jing i jome ko trai ka sa junom wat ino ya uba mehi me latham ka gospel kat kum Matthews bukhuj lanong ka bahinyo ka kodinyo hadu khadar pan bat pin sayo wat bat pin sa shem tiet bat an sapli yapi namar kat ubawan un shem bat ya ubatit an pli hato don ukpa upan ay yala ukhun da umau haba upan kpu nepin ay yu da upsen haba uwan pando kha lapis niu kat no ru pitem pan ai da ki a ki babha yala ki khun kat no le le ukpa bneng jongki un ay ya ki a ki babha ya ki to ki bawan pan na u le ya ki wei kumba pikwa ba ki wei kin le yapi kane ka kin thup lang ya ka an o Moses bat ka jingi kai ki nong yithu lupa ka gospel jong utrai